Ha kane ka bor kaba u Herod u don, u la pyndonkam ïa kata ban ong ha kito ki riewstad, ïathuh lem ïa nga, ïa phi la lap ba nga ruh ngan mane ïa u. Te ki riewstad ki la ïakynduh ïa u syiem, ki la sngewnguh. Ki la sngewnguh. Balei u la pyntip lem ha ki ïa kaei kaba ki ki pat tip. Ki la sngewnguh ïa u. Lehse mo ki la ong, hooid paiem, hooid. Sa wan biang nangne mo, lehse la ïa shem ïa u, hooid. La bun snem ha kawei ka ïing, uwei u nonghikai ha kawei ka junior college u ong ïa nga, peit, peit ka rukom kren ka jong U Blei ïa ki nongaplangbrot. Ha pyndonkam da ki ktien kiba shai bad kiba suk ban sngewthuh, long simple ne bad clear. Hap ai ruh da ki dak ki shin mo jong ki angel, jong ki paidbneng, ban pynah ha ki kata ka jingsngewphylla, kata ka jingphla jong kane ka jingwan jong U Jisu Khrist. Ki donkam ïa kata ban sngewthuh hangno U Khun Jisu u don bad kumno phin shem ïa u. U ong, peit pat ïa ki riewstad. Peit pat ïa ki riewstad. U Blei um shym kren da ka ktien ïa ki, hynrei ki peit tang ïa u khlur. Lem tang ba batai, ki peit ïa u khlur ki la sngewthuh. Kata ka rukom ai ka jong U Blei, ne ka jingstad ha kine ki briew te. Tang na u khlur ki la sngewthuh kaei kaba jia, kaei kaba long, bad shano ngi dei ban leit khnang ba ngin lap ïa ka daw jong utei u khlur. Ki long ki briew kiba stad haduh katta. Te ngi sngewthuh pat ruh kumjuh ba ki don ki briew kiba la nang la tip bha, ki la pass ka skul, ka college, ka university. Hynrei ki don ruh pat ki ong kim don ka jingstad ha ki. Ki don pat ki briew kiba khlem skul ruh, lehse ki pass mo ma la, hynrei ki long ki briew kiba stad bha pat. Na kata ka daw ka sorkar India ha une u snem ka la pynmih ïa kata ba ki ong ki professor of practice. Ka kim donkam ban pass kum nonghikai, ban hikai hapoh university. Hynrei ki lah ban hikai kum hikai ma ki hi. Na ka daw jong ka jingtbit jong ki ha kato ka lain kaba ki don. Ba ki lah ban treikam haduh 4 snem kum ki professor hapoh university. Ba kin ïoh ka tulop kumba ïoh ki professor kumjuh. Kata ka dei ka jingithuh jong ka sorkar ïa ki briew kiba stad, ba ki khlem ïoh lad lehse, ne ki khlem wan ban leit lyngba ka pule puthi kumba ngi leit, kumba ngi baroh. Ki briew ba ki pyndonkam ïa ka jingtip, ngin shem ba ki long kiba stad. Ki briew pat kiba pyndonkam ïa ka jingtip, kim lah ban pynpaw ïa ka jingstad ka jong ki. Te kaei kaei kaba ngi ïoh, pyndonkam ïa ka, khnang ba ngin sngewthuh ba ka long ne em kaba dei ne ym dei. Ka jinglong jong ki riewstad, sa kiwei ki riewstad ba ngi ong kita ki scholar mo, kiba leh research. Mano mano ba leh research mo, ka don kata ka phang beit, kata ka jingmut beit balei ban lap ïa ka jingshisha. Ba ban kren beit ïa ka jingshisha haba la lap ïa ka. Kata ka dei ka jinglong kaba don ha kine ki riewstad. Kine ki riewstad, lehse ki long kum kine, lehse ki long kaba kham bha ban ïa ki ruh. Ki la ïohi biang ïa une u khlur, ki la shem, ki la lap hangno la pynthiah ïa u khun Jisu. Bad hangta, haba ki la poi hangta, ki la dem ban mane ïa u. Bad nangta ruh ki la ai ïa kita ki jingai sngewbha ki jong ki. Bad nangta pat, hangta ka jingmane jong ki ïa u Jisu Khrist ka wan sa kawei pat ka jingmut ha ki. To shu ban poi sha ka bynta kaba kut na kaei ba nga la kren. Ka dei ka bynta kaba kren shaphang jong kaba don u Jisu hangto ruh. Khraw jong U Blei, nga shu ai tang kawei ka nuksa. U Blei u thaw ïa ka sngi. Ka jingkhraw ka jong ka sngi ka long kaba haduh katta ne. Na mano ba tur shen jong ka sngi, la tip kaei kaban jia, un sa um beit. Ym lah ban shan slem. Ka jingkhluit jong ka sngi. Kham khraw shuh ban ïa ka sngi. Ma dei ma u ba thaw ïa ka. Une U Blei uba khraw, ha? U shim ïa ka jinglong briew hangne ha pyrthei. Ban wan im kum phi kum nga, wan kum U Blei. Te wan kum U Blei. Ni ka burom jong u kam lah ban shah ïa nga bad ïa phi. Ba ka jingtlot ka jong ngi. Kumta u leh kumno? Kumba ong ha shithi u Paul sha Philippi ka lynnong ba 2, u pynsuda ïa lade. Ïa ka burom Blei, ïa ka bor Blei, u pynsuda, pynthylli. Ngi ïoh kata ka ktien Greek ba ong kenosis. Mut U Blei u wan ïa kane ka pyrthei, pynrit noh ïa lade ban shim ïa ka jinglong briew. Dei ka lynti jong ka jingshakri. Ta dei ka lynti jong ka jingshakri. Ki nongmihkhmat kiba ngi jied ki dei ki shakri jong u paidbah. Ngi hap ban pynkynmaw ïa kata barabor. Ha shi snem ka don ka bor ha kti jong phi ban pyni ma phi dei ma phi ki kynrad Ba ki briew kiba ngi jied ban long nongmihkhmat jong ngi ki dei ki shakri ki jong u paidbah. U Khrist u ai nuksan tang ka jingshakri. Nga shu long Blei u pynrit de wan ban shim ïa i longbriew. Hynrei la don hangne pyrthei, sdang ban leit shane bad shatai, ban leh kam bah kam phylla, don ki synran, hapdeng ki synran ka don ka jingïania, ka don ka jingïathut, mano ba kham khraw, mano ba kham shuwa, mano ba kham lah hapdeng jong ngi, kham long ha khmat hapdeng jong ngi. U Jisu u ïohi ïa kata hapdeng ki synran. U leh kumno? U pyni sa kawei ka jingpynsuda ka jong u. U ïeng na ka jaka kaba u shong. U shim ka jingïaid, teh syngkai. U shim ka dewar, tong ko. U sait ka kjat jong ki synran. U Blei. U sait briew, Jisu, Jisu. Wan ban pyni sha u shakri ïa ngi. Jisu Khrist. Shim ïa ka kam jong u shakri jong u mraw. Kata ka dei, kaba ka dei ka party ka jong u mistri. Party ka jong Jisu Khrist. Ba nangta kam sangeh tang kata. Halor ka diengphna, ha u lum Kalbari. U pynhiar shuh shuh ïalade haduh ha Trai. Da kaba u shah. Ki dur ba ngi ïohi shaphang ka diengphna kim da pyni than te. Ki la pynduna noh mo ïa ka jingshyrkhei jong ka jingsahnarphna. Hynrei ka dei ka jinglehrain kaba khraw haduh katta katta. Ïa kaba u mraw ruh um shah, u Jisu ruh u shah. Na ka jinglong Blei, sha ka jinglong briew, sha ka jinglong shakri jinglong mraw, sha ka jingkhlem rain syndon. Na bynta jong nga bad jong phi halor ka diengphna. Kata ka dei ka rukom shakri ka jong u Jisu na bynta jong nga bad jong phi. Ka party jong u ka ïaid da kata. Haba ngi ïatrei hapoh balang, ngi hap don ïa kata ka jingsngewthuh barabor ba ngi dei beit tang ki shakri ki jong U Blei. Ha ka jingpule ha kine ki sngi ba nga hap ban pule na ka daw jong ka kam hapoh college kum provost, nga hap pule kata ba ki ong ka Christian management. Kita ki nonghikai mo kiba la na kane na por ri jong ngi hi, khamtam na bynta kaba shatei jong ka ri India kiba la trei ha ki mission bapher bapher. Briew nang stad ba shemphang bha ïa ka kam. Ki ai kane ka jingkynthoh. Kawei ka daw kaba khanglad ïa ka jingshakri Blei ba kan ïaid shaphrang ha ka ri jong ngi, ka dei ba ngi trei kum ki kynrad, kum ki owner. Ngim trei kum ki steward, kum kita ki sordar. U Jisu Khrist u ai ka nuksa ïa ngi ban trei kum ki sordar, ban trei kum ki shakri. Ba ka jong ngi. Ha ka Nyngkong Chronicle 27:14 kumba klam nga. Ki wanrah ka ksar, ki wanrah ka rupa, ki mar kordor. Temple. Da ki ton ka ksiar, da ki ton ka rupa, mo ki ni, ki tieng ki seng. Haba ki duwai, ong kumno haba duwai, ong, oh, kane kaba ngi ai sha ka kam jong me, ka dei hi ka jong me. Ka jingduwai mo. Kane kaba ngi ai sha ka kam jong me, i long aïu? I dei hi jong me. Na kaba me ma ai, ngi ïoh ban ai. Ai ngin kynmaw ïa kata ne. Kaba ngi don te. Ïing ka sem, jaka puta, ka spah ka kho, ka ser ka ksah, ka jingnang jingstad, ka kyrdan khoit, ka dei ka jong U Blei. Lada ba ngi ai, ngi shu ai kaba U Blei u la ai ha ngi. Hangta ngi lait nguid, hangta mynsiem mynsiem, ka jingkmen. Ka kam jong U Blei kan ïaid shaphrang shuh shuh kumjuh. Ba ngi trei kum ki sordar. Ba ka dei ka jong U Blei baroh. Ai ngi shipor. Pyndonkam ïa ka na bynta ka burom jong U Blei. Pynshem ruh ïa kata ba ngi ong mo, ka meaning ne ka jingmut jong ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka party jong U Khrist, ïa kaba ngi baroh ngi ïa don dei. Kane ka rukom treikam U Blei u khot ïa ngi lyngba U Jisu Khrist.